Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublay ye pi baro kini gilong ki khubor bam ta kasni. Ukun jongu Hafiz Saeed ukren haka jingialang paidbah bahe halor. Talha Saeed ukun jongu hedo jongka LET. Hafiz Saeed ula kynnoh ba U Narendra Modi myntri rangbah do kwah ban pyniap ya ukpa jongu bat kynnoh ba ule drama. Halor ke jingthombor jengki Lehnoh Pahalgam. Katba ke jingye kenat kenang jur hapdeng ke India ber ke Pakistan. Hadin ke jing jingthombor jengki Lehnoh Pahalgam haka arpo arterik risau. Kabala penyap ya kibriu Talha Saeed ukun jeng uhe keseng Lashkar-e-Taiba LET Hafiz Saeed ula kynnoh ya myntri rangbah do kari U Narendra Modi ba ula temu ban penyap ya ukpa jongu. Haka video kablami dang shen Talha Saeed haba kren haka jingialang paidbah Lahore ong ba ukpa jongu ubasya set patok ha Pakistan imsuk imsan bat ba Modi ukwa ban penyap ya Talha Saeed ubadai ma ubala syajit kum Lehnoh bat ubadon haka kedan kabalai puar haka thup jongki san penyungut ki Lehnoh balawat ba haka ri India ula kren yikini ki kentien haka santerik unaitung. Hagani ke jingiat paidbah Talha Saeed ula Byrngem yu Prime Minister Modi halor ke jingne jong ka sarkar jongu ban pensange no ya ke Indus Waters Treaty lada phikang ya ke jongi ngin khang ya ke jingring mensim jong pi ula ong. Haga juk ka pola pensawa ya ke jingkren rim ki ba pen bethading jong Hafiz Saeed na ka madan haga bala ban yu sngo yu ba Ukraine ke jing Byrngem ki ba kum kita. Lada phikang ya ke jongi ngin khang lada ublay unkang ke jingring mensium jongpi tang kasnam kantu hakini kiwa kane ke jingyat paidbah kalong hadin ke jingya ki persha India hakaleng ke Pakistan bala pelong da ke Pakistan Markazi Muslim League PMML kathan san hima sima jong ke Jamaat Ud-Dawa JUD kalakhang persha ka badon ru ke jingya dei bat Hafiz Saeed ka PMML kala pelong ya ki jingialang haki nongba bahe jong ke Pakistan kentup ya ke Lahore, Karachi, Islamabad, Rawalpindi, Faizabad, Gujranwala bat Hafizabad da ke Badawa ban pelatnya Hafiz Saeed bat kynnoh ru ya ke India halor ke jingne donbor ya ke Hafiz Saeed ubadai unongseng jong ke LET bat ke JUD udai unong syak kynnoh bah khmat haki jingthombor ha Mumbai ha usnem arhajar pra ki bala penyap ya shispa andri-pendringut ki briu. Walau ula syak set patok ha Pakistan halor ke jing kynnoh ba ula aipisai ki kam Lehnoh hindai udang yai beteng ban pendun kam ya ka bor perkhat lingba ki nongbut bat ki nong mi khmat jengu ha kesan hima sima kum ka PMML.